jingo ba ka jing ro ka long yu play pa play ka ne ka lat yangi ka ne ka stem ka jing khu play ya ka Good News TV jong ka jing sang samla ka jipi senat sep ngi pat ka jing khu play ba jing pediang so ba hi wei pa i wei baro ka ba ngap ka ba sha score ka ne ka program one ban mani ha ka kerteng ka ba tiang pat ka ba don bor tam ka jing try but unong penem ba e jongi u Jesus Christ kabenta nakakatian ka jong play pangi pusan na ka step kalong naka gospel Yohanes kalong ka bakatsan ka dekot ka baar kiktian ki ba ongkum ni katnat baro bahanga ka bom seiso ungorno bat katnat baro ka ba seiso uklat ya ka bakan yo seiso kambon kum ka jing lamprang anya thoy pi chpang wei udieng so pi ubadon hajan yeng jongi namar udon harut lenti don ki bay kawang de ki dieng ki bay kawang de ki mau don ro ki ba kiu ban penjot no itu ka jingker jong ka per tingila yu ong ye ki nong pom dieng bakin pen pom yu dieng kanang ban ya dana ka jingjot jong ka per bakin pen pom tang yu to ka benta ka ban no sha surok hanrei kumno uniu nong pom dieng ula sa thu bakla ula pom pen ban ni ki tanat ki ba dei ban hap shakper nang ta kata ka jing pom ka jong uru kala isi ba kala penlong te ki tanat bakin num yo i than shu ki tanat ki kini ki sla kila ja la i kumbat pau tang ka shenrong patang udieng bat ni i idan jingkermen e shu itu udieng tingi na yeng la so benut hadu kata kam tam bala pom ye kita tanat ban no shakper ngaru ngamban sing la ong to nong pom ding ong ani la isi pi haduk kat ni la ibnu tiu nu ding bat ki so ru kila le no namar ngiyo ban ket ye uso man kasnem handre utaw nong pom ding ula juba pen ban ong sapet undang kam so pen ban kalong shisha ka ba phla ba kata kasnem bat haduk menta kata ka liang ha ka bala pom bala klat ikta kitnat kalapan mi kambun paman kiso pat ngila ban ong sngo kum baki kambang kam shingyam kita kiso pi na utau dieng dia kene ka dekat bangla puli kilong ki kentien bo try jisu la kren da ka ba ula terwa ya ka jingya day bajan bat leng ba ka jing klat kumba unong somar kper uklat ikitnat udieng so wan u blay ru klat bat penwan dor yangi bangin seiso kambun balay kanang bangin pen pau ya kapuram ka jong blay habing ngam jeliu ya kene ka dekot nginyo pusan tang ya kitu ki kentien ki boong ka tanat baro ka ba seiso uklat ya ka ba kan yo seiso kambun halor ka pang ka bangin kot menta klat ban seiso di kumba ki dieng ki don kam ban klat man kapor ban weng no ki tanat bala yap ni ki tanat ki bala jorong tan mangama piru ngidon kam ban syak klat bat ban penwan dor halaki jong ki por bat halaki jong ki benta jong ka jingim hakani ka dekat bala puli mentan ujisu habuong ka tanat baro bahanga ka bom seiso ungwar no kata kamut ban pom no ban ot no ban pendu no kumbau lapan iya kisenran ni udieng dembor bom seiso ulat tim ya katanat baro ka ba seiso pat uklat ya ka kata kamut ban pom tangi ki tanat ki ba syakmat balay bakan yo seiso shu kambun kani kamut hable ya kani ka jing klat man kapor ban penmi shu kiso ki ba kambang kam tiang hoy kalong ka ba don kam shibun bangin yit ila ka jong ka jingim bangin pan na ublay baun pen i ka ka benta ka badai ban ngorno namar ba kamlong ka ban ublay namar ka pen wit ka jinga day jongi bat ublay ngin kali ala de hatu yung ikit ikitara kitanat yap na ka jing ka jongi nang tapat ladangi seiso ka ka benta ka badai ban klat hakani ka pang klat ban seiso ngin pet ikilai tali kimat kamat ka baningkong sha ban klat kalong ka ba shisha ban ongkumta
Ngila ban long ki ba sei so ka wei ka benta. Henry ngi don kam ban kam le ba shu ka jing im. Banang roy banang san. Namar kata la ban don ki tenat ki ban kam ban kelat. Le se ka kam bangi trei. Ka bor. Ka bangi don menta. Ngimut kata ka biang. Ka jingla ka jongi. Ka jing don jongi ki kerdan ki ba per. Kata kala ban long. Bakla shim no pen ban. Ya ka jaka ka jong ublay. Yo ngis ngau biang hang ta. Ngila ban don ki jing yadai ki ba sniu bat ki paralok. La ban don ki jing mong ki ba rim. Ngisa ki jing buon nuot. Ki ba te yang ngi bangin yo shu kata ka jing suk men siem ka jing im. Lese ka kam ka bangi tray ka ayangi kita ka security. Lene ka jing sang shnganya ka jing im. Yo ba ki jing kwa ki jing rai ki jongi. Kadai tang ka jing kwa briu. Come on. Ka jing ublay. Ka jing kelat namar kata. Kalaban long ru. Ling ba ki jing ja ki bangi mat. Ki bangi poi kan mau. Ngilaban mat ki jing tenjo. Ngilaban mat ki jing rem. Ngilaban mat ki jing sngosi. Ngimat ki jing pen kendo ika pop. Ki jing jar ki jing kordet. Ki jing pang ki jing sitam. Bat ki jing kelah. Haka jing im. Kan long. Ka pasau kemen. Ladang yu i. Yaka ka ba ublay u yu i. Bat ngin ong. Hooj ablay. To kelat mami yanga. Handai pun sien ngisap tiang. Ngimnuat ban sedang temai. Habang yu i bang ila biang ila seiso. Kalong ka ba bangin jam siya ka ba temai. Kabang gimpat tip. Kabang gimpat yu i lan isautu. Kalaban long kabang ngim tip. Bangitan lang ro ya kita tenat yap kiba deban ngorno. Kalaban long bangis ngau kumba. Ni seiso ba. Bat ngim poi kan mau. Bat don kam ban kelat. Kat no. Ngisap tiang ya tak kajing pang jong kajing syak kelat. Kajing mong kajing sngorem. Kam tam haba mat. Ya kata kajing lengkut. Habala pamlut dikit tenat berkislah. Henry kalong ka bahapat. Ban syak ba ublay un kelat ini. Namar hadien ba kebenta. Kaba kata kajing pang, kajing mong. Kabang ngim laban mudur. Kalawai. Ngin sayu i. Ya kita nat kaba temai. Kisla. Kiba kam jerengam. Kisentiu. Bat kisok. Kiba kam pela. Kajing kelat ublay. Kam day. Kaba penduk. Lani kaba pen sniu no. Henry kaban pen kelaban tau temai. Kaban lam. Siya kajing san. Kaba kanjaman sim. Kum tangi day ban siya kelat. Hau ublay. Kabanda kaba ar. Yay ne hau jisu. Ban seiso. Ublay u iit yang ihaduk kata-kata. Bat ukwa ban leki eki pa kraw. Ling bajongi. Ukwa ban ikay yang i. Kung bau jisu lo hikay. Bain long kiba sbun. Kiba jam nuot. Kiba yay sya. Kiba iit. Kiba yamap. Kung mau. Henry. Ngin omla setiaban penmi. Ya kita kisok. Lemda. Ngisyak kelat. Ngim. La setiaban penmi kita kisok. Dala kajong kajing la. Ngidon kamban yay ne. Hau jisu. Yohanes katsan. Sa jisu ong to yay ne hanga. Ban mga hapi. Kumba ketenat kam laban seiso naladehi. Lemda kayay ne. Hau diang so wan. Kumta mapiru. Lemda piyay ne hanga. Kata kamot. Ngidon kam ban penlut bor. Bat ublay. Kajing yaday jong ibad ublay. Kalong palat. Ban ya kajing lejing sengs ni utray. Palat ban ya kabaduay siyeng. Ni pulay kakajing kajing ublay. Tangkum ka kamram. Tangkum kajing pendap rukom. Ukwa. Ya kajing ngam jeliw. Kata kajing yaday kabajan. Kajing yaday kabab marmet bat ngi iway pa iway. Namaru jisu ulong udieng ba. Mau ulong udieng sowan. Uten rai jong kajing im. Bakan jaman sim jongi. Ngilong tangki tenat. Habang yay sno ahu jisu. Lingba kajing penlut ikipor ba jar-jar. Kiba don jing mut. Lingba kajing puson ni kaktiin ublay. Kajing duay. Bat kajing ko ngu ban le tang ikamon jong u. Ni im. Kajing im kapapan sobay ublay. Teka don kam yung ibangin yay sno. Hau jisu. Long kat balong.
Ublay ukwa yang ibangin so tiet ban ngam jeli yu kenong rem. Haka jing ye jong u ba on mano bala ban ki yangi. Unong rai shaman sim uang. Haka ketin pareng kena jing rai. I shall not be moved. I shall not be moved. Haka kasih ngela ban rai. Om don bala ban ki yanga. Long kumudieng bala tung harut kiwa Om don bala ban ki yanga. Unong roi sam iway lai wong. Di long kumudieng bala tung harut kiwa Uba sayla uso halaka ayom. Uba kaslajong uru kam telor no. Bat ka eke ru ka ba ule kan man ba. Kumta. Ngila ban say so. What haka por ka ba tam ni. Kaya ka ba ngimut. Ka ba kordit tam haka jing Lada ngiyay ne ha ujisu. Kamat ka balay. Kamiet ki kamat siya ka bainong. O pasal po ala Filipi like at sao ong. Ya ka niya ka way nga le. Da ka ba klet no ikita ki eki pa siya din. Ba da ka kner no siya ki eki ba siya kamat. Nga be siya pa siya kadak. Ban yo ya ka jing yatong. Ka ba ka jingkot siya neng ka jing ublay. Ha ukres Jisu. Bangin up. Kami lenti na kwa ikabainong. Kijing ito, kijing kerdan hang ni pertay. Henry ka jing imbam jukot. Kami lenti kita kabainong. Bat ka buram ka jing ukres. Ka jing mong hakabaklat. Kat bangin ang don hang ni pertay. Kamla banyak nujor bat kata ka jing kemen bangin yo haba utrai ai ya ka bainong bom jukot yangi da ka barai kot ino ya ka barim ka baladep be sa prang tur sa kamat be si ka bainong ban ma ka jing im ka badap ka ba kam paho ka ba kam karhai ka ba kam say so ha Chris Jisu da ka ba tip ba ka jing mong na ka ba klat menta kan long ka jing kerku ba kraw hadian. Banten kut, ya kini kecing pusan, hakini ke step. Dongin kan mau kum ki bangin. Bangin pediang. Habang isya kelat. Henry ngi di banyai ne, hau Jisu. Da ka ba kemit, siya ka bainong. Ba ublay lapan kre, yangi iway ba iway. Ladangi ID ha ublay, ay hangi ka ba bahatam. Kala benam long ke aka bangi perkat lani ka bangi kwa. Henry ka long ke aka ba don kam. Bat ka ban kam kraw bun sya. Banya ka ka bangi lajupan. Do ngin sya ka jingklat ublay. Da ka ba syanya lut hau. Bangin long ki ba kam say so hakay ma ublay. Ay ba ka jing duway jong ikan long. Ya kisay kum. Jong karaibi. Mela betat da jing iit blay. Napo kiliw lep pa ijli. Mela kring da jing isnay. Yarap pangin kan mau ba kanu ka ba me ong ti. Ngakloy ban le ngam keranga. Yarap pangin kan mau ba me iit yanga. Paki ay baro kilong. Ya kaban pan ba. Nasyanya hami ablay. Paki ay ba me le ka jing im. Jonga kilong. Ya kaban pan ba. Yanga. Ay pon klat yangi. Pan seso. Nakabanta ka buram ka jing ublay. Amen. Tungin niya tuway. Ablay, buk pa, ubay jong upahap neng. Utray ki try, usiem ki siem, utray ki met, utray ki men siem ki jongi. Ni dab da ka jingo, bajing roy ka kerteng ka jong meken. Ni ay ngo eme ko konrad pe iet. Namar ka ni ka lat ka me ayangi bangin ni puson, na ka ketian ka bakut ka jong me. Ni ay ngo eme lang ba ka Good News TV ka pli ka lat yangi a try pe iet. Kum jo ka ba sya score ko try pe iet yaka. Ha ka ni ka step ko try pe iet ni yo. Ban ni puson halor ka ni ka benta, ban klat yang a try bangin long ki say so try ngi yo bangin long ki duna le sing ngi yo badan kita ki tanat ka jing im ka jongi ki bangi don kam ba men weng no ki a try kum ta to isen ban shim yangi ba ka ne ka por ka ba ma me men pen so tho yangi ben men pen kan do yangi a try ba ki ta ki ban ta ka jing im ki jongi ki ba dai ban klat no bangin pediang ki jing klat ka jong me pediang ngi ko try ba men klat ki tang ha ka ti ka ban bor ka jong me om ban klat ki ti jong ka perthai try shim ti yangi
Baca rap yang ibangi nyai ne ahme. Hado ba kot kan try. Bangila ban say so. Ngila ban long kita. Balong ke jingker ku. Ha ke jing em jong kita ki badan hasanda jongi. Ngilong ke jingker ku. Na ke bentak ke hima ke jong me. Bediang i ko try be it. But I kene ke kubor. Kan kren ngi iwe pi iwe. Sungo ke jingker pat ki syakri baret kene ke por. Ni pa ni kene baro. Ha ke kerteng ke jong utrai. Unong pen em jong i Jesus Christ. Amen.